Ngi la dep ïa ka first session. Ha kane ka khyllipmat mynta ngin dang ïa ap, nga tharai ngi don 15 ngut ïa. Ap shu sa katto katne ngut khnang ba ngin ïa sdang noh shakhmat. Te hynrei ngi shu sngewnguh pat ïa phi baroh khoit kiba la ïa wan mynta. Tam ruh ïa kiba la sponsor na bynta jong kane. Ngi ai free khnang namar ba ngi sngewthuh ba ki don kiba dang leit pule, ki don ki bym lah kot. Te ngi ong ba ngin ai shuwa da ka free. Tang ngin sngewthuh ka long kumno kata ka jingkwah ka jingdonkam jong kiba bun. Ngi ai lad ruh pat ïa kiba bun ban ong ban noh synñiang lada kano kano ka rukom, da kano kano ka rukom kaba phi kwah. Ki bun ba la noh synñiang, ki don kiba don hangne ruh, ki don ki bym don hangne ruh, kiba khlem wan, kiba shu kwah tang ban ai tang da ka jingkyrkhu ka jong phi. Te khublei shibun ba da ka jingnoh synñiang jong phi ngi la ïoh ïa kine ki shuki. Hynrei te la hap ban shu shong ha madan. Te bad ka Beats Aqua ruh dei kawei kaba la sponsor ïa ngi. Te bad ki don ki katto katne kiba nga ruh ngam lah ban ai kyrteng lut. Hynrei khublei shibun bad ngin ïa sdang noh ïa kane sdang khyndiat por. Ba lada phi ruh phi kwah ban ïa shong, ban ïa don bynta kum ha kane ka jait training ba phin sngewthuh. Lyngba ka video kan ym lah ban leh ei, ka dang kham bang kane mo kaba ïa kren, kaba ïoh video. Te ba phi register mut mut khnang ba ngin lah ban buh ïa ka slot ka jong phi ha kine, ha kawei na kine ki sngi ban dang wan. Khnang ba ngin ïoh ban ïa share, ban ïa sam ïa ki jingnang ki jingtip ha kaba ïadei bad social media mo. 2 hours later. Kaei ka jingïoh jingmyntoi jong phi na katu ka, na katu ka training? Oh, na katu ka training ka jingmyntoi kaba nga ïoh dei ba ngan ha kumno ba ngan pynïaid ïa ka social media. Namar ba ka social media ka long kumba phi ong phi last time trai. Namar ba ka long very vast, ka long kaba khlaiñ bha. Te nga ïoh jinghikai na i Bah Freddy ïa katu ka training ba leit. Bad ka mynsiem ruh kawei ba nga ïoh ba ngan nud ba ngan sdang. Hynrei kumta ka la shu ym tip ban leh ei ei. Lehse hadien jong kane ka training, lehse phi ruh phi lah ban ïoh lang, phi lah, nga khmih lynti ba phi ruh phi lah ban leit ban sdang lang ïa kata ka bynta kaba phi lah kwah ban sdang baroh shi katta. Te sngewbha ban share, like, subscribe. Na bynta kito ki dos ki bym pat ju ïohi kine ki video, lada phi ïohi kine ki video mynta ka sngi nyngkong, wat ju hun tang ban peit, hynrei ban subscribe ka thar. Da comment, comment ba best tam, te comment huri hura delete. One, two, three. Keren ke? Oh, di. Khublei shibun paralok ba phi ïa peit na u sdang ba kut, ngi la poi sha ba kut jong kane ka session ka jong ngi mynta ka sngi baroh shi sngi. Ngam tip i Bah Dama ngi la ring ïa u ïa u baroh shi sngi. Te tang ba nga tharai la ïoh hi ki video ba hit ba hit. Te tang ba kaba sngewtynnat shuh ka long ba ki don ki nongai ba kum kine kiba shu ai la ka ai mynta ka sngi. Ba pynpoi. Nangne shakhmat kane kan dei ka jingai mynsiem ba ngin lah ban nang leh bha nangne shakhmat. Ba i Bah Nangsan ruh i lah ban nang ai jinghikai, Bah Damang ruh kumjuh, i Bah Saw ruh kumjuh. Te ngin sa peit pat nangne shakhmat ki training kiba ngin lah ban ai mo. Khublei shibun ki jingkyrshan phi baroh khoit. Khublei shibun ïa ka Beats Aqua kaba la pynjah ïa ka jingthangrang jong ngi baroh khoit. Ïa ki paralok jong ngi kiba la noh synñiang da kiba bun ki rukom. Phi sngew kumno kata ka mynta ka sngi? So best palat. So hectic tang ba best. Ka jingïapher Bah Damang te la don ba kaba mynshuwa ruh ba mynta ruh phi kumno, phi sngew kumno? Ka best, ma ki nongwan ruh ki la ïa kham. Ki la ïa kham ïa bun. Dei. Namar ba ki sngewthuh ba ka don jingmyntoi. Bah Saw sngew kumno? Eish. Eish. Ïa u jong ngi kane ka jingleh jong ngi mynta ngin nang leh shuh shuh bun bha kiwei kiwei ba ngin nang pynmih ne shakhmat. Kin don ki paid course ruh kiba ki la ai jingmut na kine ki paralok. Khublei shibun ïa i Bah Nangsan, ïa i Bah Damang bad ka team baroh khoit kiba la ïa sweat, kiba la ïa duh ka bam ka dih ka thiah ka dem, ki la ïa trud ka khlieh, ki la ïa trud ka khmut ka khmat tang na ka daw ban pynlong kam ïa kane. Te ngi hap ban ai khublei ïa kine ban pynurlong ïa kata ka free training course. Nangne shakhmat ruh yn dang pynlong biang, kin dang trud khlieh biang nangne shakhmat. Te hynrei kin ïaleh beit namar ba dei na bynta jong phi baroh khoit. Oh, paralok. Ash, tip top, thias tines. Chalo. La biang.